Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Anthony. Long kumni mangilong namar bagani kedun tem jingi hilatip bagasun nonong kendong kaba kalong kaba tikena hi bangi dei tang kinong kendong kibom doni kenan jeng start Henry de kasap kaba beli uai ni pedon kam hok ya ka ban ni tere sitom kala long kumni kai bangi don apanyut hotel mentakasi na kalian jingi kasun nong kendong isau kumen sikadai e isau sarongro bangi yo ban wan ha ka 5 star hotel kaba pau jongga surka jelaga jongi na kaba ban yo ban wan tem wan put barik mi sultanat kani ka sport kalong ba yo ban tem ni ka jing tem ka jirwai Christmas namar kani ka ayom Christmas ba nagalang cho kasun no kondong ngashim ya ka kabu ngishim ya kabu ban ai kublai Christmas ya baro kipai no snong jong jalami kalaya kasur no kondong we wish you merry Christmas and advance new year kata di ka message cho kasun no kondong ti ka jing poi jongi naka step pada jing trestom ka jing long kawai ka jing ya teli Pani sunat kade ru bagi kon samla mentan do kintai kena pule jongi kibala pule don kiba pule graduate don kiba pule 11 12 kumta hadin mikle syuti kila wan ban join nak ban hikai kumnu ban roi ban tem ni dak wa baki kon samla nak than ge jongi bat ga jalai bro goi kiba don ni ka sap ka talen ge jongi bakin pendon kam hok kan mau ke cingkeu ke jong breu sakmat ke jing trestom bat ke jingla achong u ban pau ke jing peni ka sap ke jong u ka baudon ke kita ne bagathany makuro mentang ina mla subanong badi ke basadin ho ni de ke sadin ki posnem bala dep no Henry ke bla lek kala lek gone is gone never return nim ko asu kutung basadin chungi kan wan phai biang Henry ni ko menta bangin nang kiu ti ngam ong baga chingmi chong ka sur nong kendong kala pen kiu iki Henry ka ching shai ke chuk ke breu chungi ka ching tre sitom chongki bar ka sur nong kendong ka tre sitom kat bala ban pen su thu iki breu ka thang chungi ngin pen su thu iki to ki badon sap bakin tre sitom nak banta ban ban peni ka sap ka talen ka chuki nginom ong chiki nginom ong iki wan join bak sun kandong Henry ni ong iki ka ek ma pisap pa pidan banon kam ya ka tre sitom nang ba pinang kiu kum bak sun nong ka kiu ti ha ka jene beda bat ka imlang salang hama kundro kham tam ngala badong especially development mentang ila kiu shisha ban yunu chor bat ki wei pat bat ka jing kiu chungi kalong ba kabaning kong ikere ka jing la nang shai ha ka jing mut berkat ka jing don chungi khna pule ki la nang la start dei ki resort ba na kamta kan kentiu nang ta ka jing don chong kino yalam kino mi khmat pai ba ki trelang bat ki sinong ithau bat ki than ge chongi bat ki ne kala kentiu menta ku bakalong ya ka mawur rawu chongi nila badong ka ka jing besu bakla misinterpret from outside ngimla ban pidiang kata Henry ke bang ngila ai kalong bai ladang yu i bakano ka ba kaman long ka jing mentoi na ka banta kaban saban
ni pediang hun ya kata kum bakalong mentah ki bedeu cuma kon rau kata ka cingej bit kam don syu phi le se kedai tang ka cing kno ki bom tep henrei hang yu batip ki than ma kon rau hi kam chu don kum kata kata ka cingej bit kam don syu mentah ladawan ke development sarkar ka na ka department ki ba fer ki trei bet klem don kono ko objection na keleng ki nong snong bat ki trei bet trei renti kum bakalong te kum chu ro ki ba don sap don talent ru kielek kan bala ahi ban nang pencana yu tu kasap ka cuki nang tangi sungu ya ka sarkar ngi sungu ngela badong dak babrom yu lokal emle jongi balawan ra itu ka festival kum kene ka nongcrong festival nang ta ka orange festival nang ta nakaliang jongphi ru tharai media philawan ra itu ka sop phlang festival nang ta bat kuik festival ke bangala klek ka tu gadai ka lat ba kumno ba kan rung ha ka donut jong kibriu bakin sotho bagani ka festival kam dai tang ka tamasa hande gadai ban kentiu ya ke imlang salang ba di ka sap ka talen ke jongki kulisibun ni phi ba wai pha phi kom u ono master no kenrak jong ni ka sur jam kinong ndong ni tip of day blay ubal ai sap terbang phi kumdai ubal tip ubal nang bah ya kini ke jikai cinta mah saya kibrik pada kuliah pada hikai kimpala ban penyat ban hikai ban nyalam pi pisau kuno la cek baku makan hojong pi lakir rengsan hadu dari buat sebar ke jala bat kasalkan kelakuan pi apa bun di bentai jeng program kuno pi semua te khublai sibune ye kene kajing yo kajing play galat ban ye keren bat pi kajing sengau jongi kasur na nong kendong bat mangau ba wai bha nong rum kalong kaban ningkong kajing sengau ngu yau blay bau blay la ai bat wala kerkhu na du ka kpo imei na ka bata jonga bat na bata ki handman ki para bat kumta enda gila wan si ka perthai blay ai kini ka sap ka bangila ru ban ye kendu bat kini ki perlok nong tem jongi kasur na nong kendong don ki badon na sentung na khwat na nong perdi na lensing ka snong ka bangadon bat ter kumta ka badon ha ka blok mau kon rew kata kalong bangi yo i bau blay ai ka sap haki bagila ban tem ban put te u ai kin ka sap hangiru ngila ban ya keren bat ki ban yalam ya ki ban ya ai cimut ya ki bat ban perlong kumni kum bakalong hadu menta ban ai kerteng ru kasur na nong kendong kamut bangiwan sisa na nong kendong dan ini di dalam terpat mata kila long loyo ni kisut kibut mah nak jan sedap sa hidan bakam kumbha kuno pisau hoj kata te kaba ngimla ban len kadon na du kecing hikai na ki patemen ki kmetemen habas dang ngin sedang shwa na ki mau kendon ki ba rit bat nginang keu ki mau kendon ki ba kham jrong te karem ka bej ha ki pormen shwa kala ye pher bat menta namar men shwa ngidang don ru pedeng kecing bom kotbor la banong no watang sisan spa 1000 henry ngimpat kotbor ban yo ban thet ye karem ka bakumta henry ngilong terpot sisa men shwa mo te ngis ngongu ke yau blai ki ndang ngila nang syak sitom ban trei sitom ban ya trei lang bat kini kinong tem kinong put kumta menta ngila nang yo kalat kanang play kalat blai nang play kalat nginai kedu ter kumta te kumni kumba pui mut inang yo ban penbit pendeng karem ka bek leng ba kata kacing play kalat kalenti te bagi sap ki phong bau blai ai hangi kadi ka jeng ai ublai ha ban kadi ka sabu her paten naki department kinong temen ki jong imo mar keladi kajing jam tendrai kajing put tendrai ba kimik ba kejusok halung yang replay undai kelawan naki kam ki jam naki doksuk naki pentha gerisa kuno pi i mentaba te kajing yo i kejongi menta kalong kumne ha ka por men shwa ngan spen ken mau khondiet namar udon men jonga ro batem ye ka violin bari pa jonga ro batem ye mandalin ngaju pek thu bai kata kinong tem ngakwa ta ban tip ban nang te ngayo i ken menta bon kini ki khna ki jongi na ka ka than mau kan rew blok es ka sehel te ki don sibun ki bala mo ki bala persyang ban trestom kini ka sap ka phong ban ya her pateng ha ka tem ka put karwai ka sel ta hadu menta ngayo i dang don ha padeng sibun ka cing persyang te ngi don ba ka cing kermen ru bakin sa keu hinda ka cing trestom ka jongki ban penek pensa kini ka tenrai ka kolsol ka jongi ka badon ha kini ka jela ka be bat khamtam ngimi nanong kendong anak kalian jongi ngisung tenat ye kata ka jingyo lat pan ye keren ha kini ka por ka janmet ka basuk ka bakmen te ngi apil ru syafi kum kinong penpena bat kinong pathai ka khubor lada don lat saple be ye kata bangin ye kendu lem
ya kini kinong tem nong put ki badon sap don phong ha ka mau kan reu bat na ka wei pat ka jagaru kum na boy na jantia bat na riwar ngiyo i te ki don kita kinong tem nong put ka sap ka phong te dei na mar bakalat kam pat da play keluj mo la wanong no rei ka play ha ba play ka khang ha ba khang te mut ngim la ban ya kendu lang ban ya poi lang te ngisu kerpat akene kepor ya fi kinong play kuboru la da don kalat ka babha da phile ya kata ro katu kecing ong kolong dei hiki por ki balalek no hanrei menta kam dei syukum ta namar balai namar kila yo i dala kecong ke khmat kila yo sngew dala kecong ke skor bat kila kendu ru marmet mar khmat ban ye pen i ke sap ke phong ta dei hang ni ki bru kila ngej bat ki bru kila sngew kemen kila sngew tanat baki yo i yau khon jong ka mau kan rau blok umi sha ban pen i ke sap ke phong We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Christmas to be happy, Christmas to be happy, Christmas to be happy, Christmas to be happy,
you